very pleased to be back in the Council and looking forward to today's discussions on many different topics. Happy also to be an example of not having to choose between being a present minister and a present mother. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Myntri ba dei khmih ïa ka jingkylla ka mariang jong ka ri Sweden ka la wanrah lang ïa u khun shynrang jong ka uba dang don tang 3 bnai tam uba la ai kyrteng da u Adam sha ka jingïalang jong ka European Union EU kaba la pynkyndit ïa kiba bun balang. Namar kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba i khyllung i la don bynta ha kum kane ka jingïalang. Ha ka sngi ba ar, ka Pourmokhtari ka la rung sha ka jaka jingïalang ryngkat bad u khun jong ka u Adam ban ïashim bynta ha ka jingïakren halor ki policy jong ka jingkylla ka mariang. Hadien ba la wai ka jingïalang, ka Pourmokhtari ka la ong, nga kwah ban pyni da ka nuksa ba ym donkam ban jied hapdeng ka kam bad ka ïing ka sem. Hynrei kane ruh ka donkam ïa u lok uba long uba stad bad uba sngewthuh, ym uba dang sah ha ki rukom pyrkhat barim, hynrei uba kloi ban ai ka jingïatreilang bad ban synran lang. Ka Romina Pourmokhtari kaba la don 30 snem ka rta ka la long ka myntri sorkar kaba dang khynnah tam ha ka history jong ka ri Sweden, haba ka la shimti ka kam ha u snem 2022. Dang shen ka Romina ka la wan phai biang sha ka kam hadien ba ka la shim shuti na ka bynta ki kam ïing kam sem jong ka hi. Ka ri Sweden ka don ïa kawei na ki rukom ai shuti kaba kyrpang na ka bynta ki kmie ki kpa. Ka Romina Pourmokhtari ka la ong ba kane ka policy ryngkat bad ka jingïarap na ka kynhun treikam jong ka, ka la pynlong ïa ka kam ba u lok jong ka un sumar ïa u Adam katba ka dang bun kam ha ki kam sorkar jong ka. Very pleased to be back in the Council and looking forward to today's discussions on many different topics. Happy also to be an example of not having to choose between being a present minister and a present mother. And I think that there are many things that makes Europe a wonderful place to live. One of them being just this, that we can have the possibility of attending meetings and attending to my child.